Let's go. Ka BJP kala tamput ya ka ama demi parti jong Arvind Kejriwal haka election assembly hapo Delhi ka baka jing yakun ka pateng bat ka bala bupor banile persha ka jing dunong ka bakrau ka day ya ka ama demi parti ka bala pau ka jing sarem jong kinong yalam bahakli du ka jong ka bakentup yau he jong ka seng Arvind Kejriwal bat nungbut jong manage Sisodia ka kongres ka bala bat ya kerkot ka congka haki babun teliki sinem bala depno hakane ka nongba Delhi haka ba kamsum lala ban job watang sisitru hakane ka kenti ka panta wat hadin khatsan snem u Pravit Sahib Singh u bala job ya u Arvind Kejriwal ula pau kum we naki ba hakmat ne ba pau khmat jongka BJP u balai khun ban yo ya ka menteri rang ba hapo ka jela kat ba ka atisi kabadai ka menteri rang ba bamenta jong ka Aam Aadmi Party kabala job na ka kalkaji constituency enrai u semput menteri rang ba barim u manage Sisodia lembat u Arvind Kejriwal badai u kli ka seng kila sharem no na ka nyo poteli kisit hapo ka Delhi assembly ka BJP kala yakur sapo prasit kat ba ka Aam Aadmi Party kayo tang at for arsit katba ka kongres pat kamyo watang sisit kumban supkan mau hakatem badang sudep ka BJP kayo tang prasit katba ka Aam Aadmi Party kala jeput hadu henru for arsit hadin lai posnem yasen syarbiang ka BJP ya ka Delhi jaka bajop sapo prasit menta ka kenti bat kala tam ya ka majority ka balai pun risit katkum ki khubor la yathu ki mat bawan ra da ka BJP haka jingyalap election kilong baka jingjapo kani kawa yamuna ka bala pelong yaka banjop hakani ka election bat ki mukotuma halor ka polisi kiat persya yu Kejriwal bat u Sisodia bat ka cipelut ke babun yaka jingsa jong menteri rang ba u Arvind Kejriwal haka por badon ka klam COVID-19 kani ka dai ka dawba baka seng Aam Aadmi Party jong Kejriwal kalimno menta ka kenti naki laingut ki riu pokmat jong ka seng Aam Aadmi Party tang ka menteri rang ba hadin ka jing resign u Arvind Kejriwal ka atisi ka bala job nakasuki kalwaji konstitusi hadin bakala pelim yo kertong ka BJP Ramesh Biduri dan lai hajar sanspa arpu ibu usembut menteri rang ba barim jong ka Delhi u manage Sisodia u balakan ria banyakun ya ka election na pat pargang sa Jangpura ula syarem ha u talwirdar sing jong ka BJP da henrus pabut bat u nongelam bah klidu jong ka seng Aam Aadmi Party u Arvind Kejriwal u balayakun na ka New Delhi constituency ula syarem no ha u Parvesh Verma jong ka BJP da saw hajar kendai but